Ki pulit kari boy lingba kanong po traffic police hinin kamit kila bat na phang ki kalikit siet ki bahyar sa asam na mar ka jingkit siet jongki kabu jingmai ki pajba balit bawan kasurak ba na lor ka jingbom biang ki kot kisla kumbalasa khiru baman kamit di kispatli ki kalikit siet ki hyar sa asam man shalan ya usiet bami na kani ka jila khamdam na riboy district bat amla bante laki degi siet ki bashalan bean ni ki babiang ki kot kisla Henry kat kum ke Motors Vehicle Act kat kendai spa prapu pra khamtam ke kindon chi spa khatlai ke kren shapang ke jingkit iki mar baket ha ka kali kimdei bantam shabar ka met jong ka kali Henry kum balong menta bon na ki kali kit siet ki kit da ka Mahindra pick up bat pintam yu usiet bat shikmat bat shadien ka balong ke jingma khamtam ha ka por min met nalor ke jingbat iki kali kit siet ki pulit ke nongpo traffic police kila talasi na phangru iki banyak kali ringkat kabat bilor kiat namar ke ni kebu jingmai ki paj ba balik bawan ha ke surok ba khamtam ke jingjur jong ke jingja accident na kapor syakapor ke belawan raru shibun ki jingja bas ngosi barwat ke jingdo no ki min simbriu tang henin kamien namar ke jingbun ki nong pen khen ai ki pulit ke nongpo traffic police hapo ke jingalam urubel ali kumu officer in charge kilayo bandan kuna hadu arlak kandai hajar bat na kaliang katanat pulin kamahami ki pajba ban burom ki anya kali namar nang ni shakman ke jing perking kanang khamjur Ni penlong ka traffic branch ban checking ya ki kali ki ba kit put ki khamtam kini ki bakit seat ya gitu ki bolero ki pick up gitu ki bakit ya ki seat ki batam chadin ba shakmat kata kabu ka jingma ya ki we ki kali ki babut chadin khamtam kapor men min but ni check ro ya ki driver ki ba di buat hambun sin nala mit ki driver ki ba shadi buat indo te kabu jingma ya ki we ki kali ki ba ya hakini ki highway te kumta minda si ni penlong kane ka checking te kat to kat ne ki driver ki don ki ba ni lap ba ki ba dikiat but mrei tang kini ki ba kit sit handrai ki tu ki turis baro hingi checking da kasi kat bangilap te don ki ba dikiat ha ka por ba ki nya kali te kumta ngi na ka traffic branch ha ka jingalam jong ni IC jong ni te ngi check kat bangila hi kat ba nadu mene ngi sedang nadu por new baje ngi sedang te bun ki bang ngilap ki ba dikiat ki don te kumta nomor ban like kano ka jing ya accident ki ban ya scooty ki bike tar ga juhi pun sin ya awareness program ma ki dei ban phong ki helmet ban tap ki helmet ban ya dei tangi ki ban ya handrai ki ba shong hadin ro kum juhi ni traffic police kat bangila i simkia hi kata ha ka bayalam ni in charge jungi bat ka jingi trelang bat ki baro ki staff ki jungi bat ki officers ba ki don po traffic kumta hi omde tang si jaga ngi check ba ro kane ka jurisdiction ka jongi hi ni check ki ba dan ki ba shoot and ra na din e te itu pade ki trok menmit khamta mo dieng klumar ini ta idau everybody, I am in charge traffic Nongpo Riboi district. Today we are here for conducting drunk and driving. Most of the time we are seeing that there are lots of accidents because of this drunk and driving. Not only drunk and driving, we are checking these helmets, then we are checking the seat belts, then bike riders, then these pillion riders. Daily we are checking, and we have given so much awareness on the road, but still so many people they don't feel good to wear helmet. So we are conducting these checkings. Now today evening also we have started this drunk and driving, because we have seen that in Nongpo most of the drivers in this highway they are drinking and driving. So we are checking this drunk and driving for the safety of the citizen, not only for them, for everybody.